Kani kedai bati CTV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, belawan Rashapi daga BDW International School Shillong, day boarding and daycare. Admissions open. Ringkat bat ka Orange Nissan Lumsopho near Fire Brigade Shillong. Kaseng longkmi jong shnong laiteng haka artarik unailur arajar arpo kalami syakmat ban pensyai halor ke jingkeno jong urang ba shnong bagi dei ki longkmi ki bapun kulmar shnong dak ba kentaj ba kimdei kita ki nong pun kulmar shnong bat kum ki longkmi ki don kata ka mensim ban penbha ya ke shnong kathau kani ke jingmi ki longkmi ban pensyai halor ke jingkeno jong urang ba shnong kade hadien balami ki kenrom ki kenram halor ke jingpentrekam ya ka skim MGNREGS bat kawai ka kenhon seng HYC laiteng unit kala ujor daka RTI daka bakeno bakala don ke jingpentrekam bakla ya ka skim MGNREGS habakren bat kinong tho hubor kakong thelin dorphang kakong berisha mukti bat kakong mayalang mukti kilapan pau ke jing sngokya ke bajur halor ke jing keno jong rong ba shnong bat ka executive committee bagi dei kita ki long kemi ki bapun kulmar shnong bat ka jing kershan jong ka long kemi ya ka seng HYC laiteng unit halor ke jing ujor RTI ka dei hi bakum ki long kemi ki kwa banwanra ya ka jing trei khoj ya kino ki kampan roi ki bawan hapo ka shnong ni bukan senglong kini kat bala ni gua banwan rai ke jing bah chnong de namar kata bau ne orang ba chnong u don ke jing theu yani ke senglong kini ba yo ban lemon ban yai mon chnong te kham tam ha ke jing pe jingi kum ke long kini kum man tau snem ni i ba ke chnong jingi kat banang ya kisni ki por ni i ba ta ke jing sneu ka dang roi ha ke jing alam jong ne u sharman jong ke chnong ke jingi kum ta na ka liang jong pe ba ki don ka mensim bat ka ki don ro ka jing susi ka bakrau bagi yo i ba ka snong jungi ba kadang kat banang ya ki por ki jing sneu ki yo i ba ki long ki banang roi te kham tam na banta jong ki ne ki skim jong ka RGDS ro ba une orang ba snong ha ka jing pe ki jing khmi jungi kum ka snong jong ki pai ba jong nong snong ni yo i ba ule naga benta ka bakla bat yo iru naga baga sorkar kala ai ya kiskim naga benta ka pha jong u pai ba ukup siliang sem siliang ba unyo ya ka bible las ni te ha ka jing pe jungi kum kilong kumi bat kham tam ya pai ba nong snong ru yo i baga skim ka baga sorkar kumi kala penmang naga benta jong ginong kendong ki baduna ki kam ki jam hindai ki jingi i jungi pat ngia i ba ule kum ka skim ba sorkar kala penmang e usimen kum ta nagaliang jong inong snong ki don ga mensim ka ba sungkya namar ba ki i ba ga jing mentoy jung pai ba kam don hindai ya kini ki skim ka ba sorkar kala penmang na ta jung pai ba ka long ka ba pen mentoy tang e usimen te kunta nagaliang jungi ki nong snong ki wat yang laga jong ka ban ai lengba jong ka RTI ban wat ya ke jing sisa tenda he ulatit ba nagaliang jong snong kila ai kila wat jing tip na ka RTI kunta utang syutip ndala po snong ulawan ban berngem bersip yang ni kum gilong kemi hamtam na te kiseng samla jong ka HYC kiba don ga benta ga bakrau ban yang ban penduk yang ga jing sni ga jing bamsa bashnang de don one naga ko office now sning na block development tang supaya hasnang wat yang ni gilong kemiru daga ba udi ubuai wan ban berngem ban bersid ini te kunta nyo iba u don ga jing yaj bakla ban pentre hasnang te kumta nagaliang jingi gilong kemirung ya kersan lang ya kisam la jong ka HYC ki bayalam khmat ya ga ne kam te sakawiru ya ka office jong ga development ka bala pentre bha ga bala penmang kerpang kumbag sarkar kini kala penmang nag benta jong paiba ban yo ya ga bala ga jong ga hok la ga jong ga benta te nagaliang jingi kum kisang lung kemi tingi ay ga jingi ro laga bantagi nong tre hablok kamtam video bla pentre bla penmang kerpang ban ai sa lagi jong kisnong bakin yo ya laga hok yu ga bai singi jongki nag bantagi bapli gi bomdon ka kam ngajam te bat ka weiru
nga sengsi nagaliang jing jong kini bau pun thoru ya ki seng samla jong hanyau trep HYC ki balalam khmat ya gaban pe ya ga bhaga miat ha ki snong jongi te upat ukenno baga HYC ka de ka seng tu ka seng bamsat henrei umpet pat ya la de ka ka baulale ha ka snong namar mau ulong uba bamsat na ga bentag hok jong pe ba te nga kersian ya ki HYC ki balaya lam khmat ki balaya rap yang na benta ga kison te tangkum ta nga persya jur ya une urang ba snong lada udang ya kum kine ki kam wani na seng long kimiru ngimban se panang ya chakman ni kum ga sengan thai ngim sham le kum ta ba nyele kat bala ban pe ya suka fan ya snong thaw ba rong ba snong Kalau kena percaya ini, kum tangi kum kesengin tengi bense bangyang, ya kapan penpau percaya, bangilang sisa kita keseng malang, kiban radon thong ya kejeng snew, mat orang pas nong, kalau bakla bu kena ini kum kesengin tengi, hawa ya kan kejeng ai tengi kum kesnong, kum kesengin tengi, nyimsam lele, ya kan tengi suya snow ketilang, ya kejeng dan keti berkesnong ketau tengi, nak kebentar kapan wanra ya kesong suk sengsan. Haka imlang salam hapa kasnong kathaw jeni nagbenta bo urong ba sinong jeni kono ni kilom kemi mangili long kinong penprap njat ang sinong kathaw tenong ta ka we ru ni kwa ban ong ki ngim penjat ni dolong kebala ngin penkuj ya sinong kathaw ngim kwa ya ka huri gura kat bala nyelek sitom ya ka bantan bahai ka sinong kathaw katar udang kana